Kublai pi baro. Don na panigi Catholic jongi kiba ya sakma shisha. Kim kwa shu ban lej mas ne jinga senging. Kim kwa shu ban lej pla ban priang ngai kayu Chris bakoi. Kim kwa shu ban don benta hakino kino kam balang ru. Nada kentu yaki ban paino saka balang ki ong ban. Tang ka jinget hau Jisu pada ka Bible labyang. Om don kam balang namar ka balang kam la ban im yangi. Henry tang u Jisu. Hatu ka de shisha kumta. Batang ka jinget jongi hau Jisu klem ka balang kalabyang yangi. Bantip jilish pang kane to ngap ya kane ka video jonga. Kay ka balang. Bat ka ay kajinya de jong u Jisu bat ka balang. U Paulus bakho yuong baka balang ka de kamet u Chris bat ngi baro ngilong kidkot jong kata kamet ne ka balang. Nang ta shusho u Chris u de u kle jong ka balang ban mangi kidkot ba per jong kata kamet. Hai pat kane ka balang ka yeng. Kane ka balang ka yeng halor jong Petrus badeu mau siang. U Jisu wong pilong u Petrus u mau siang ban halor u neu mau siang ngantai ka balang jonga bat ki bor kedujok kinom la yaka. Te mangi iwai pai wai ru ki badai kidkot jong ka med u Chris ngiyeng halor jong neu mau siang u badeu pop banengkong jong ka balang. Om tangkumta ha gospel jong Yohanes u Jisu pen kamti ha Petrus saya kamram ban besai kilang brod jong u Jisu ong do besai kilang brod jonga. Hai kitab Exodus manu besai kinong Israel deu blai Yahweh ha ka jutang bathamai manu besai Gibril ha kaliang jong kajing tengan jong kamet bat kamensem jong ki deu Jisu dag ba pen kamti ha Petrus ya ka bor ban besai ki pa jong u Jisu pen kelalong ya pop banengkong kumukli jong kabalang ban mikmat yau. Namar kata, kabalang Katolik kahikai bau pop udai ukli bangila ban yoi jong kabalang ne visible head of the church. Madu Jisu udai ukli bangimla ban yoi jong kabalang ne invisible head of the church. Nakapor syakapor kimi kinong her pateng jong Petrus kipub kihikai kialam ya kabalang bakibot janai kijihikai jong Jisu lang baka tradition badnang ta la ka balang ya ka Bible ka badi ka tin jong blay baleng ba jong kini kinong ikmat jong Jisu lasam ni lapen yo hagi pai ba jong blay ya ki sacrament ya ki balaseng daw Jisu hi kini ki sacrament kide kidak jong ka jingai ayu blay ya ka balapan kamti ha ka balang bat kilong badon kam nak bentang jimpen im yangi kidai ru kidak bapau syabar jong kajingai basyapo ne outward signs of inward grace naga peta jimpen manhok bat jimpen kentang yangi u Jisu ong om don ubala bandrung hagahima bening lem dala kai u naka banong mensem u Jisu ong biang sipang kayu Chris shisha ngong api la pimba mikado jong kon ubreu pimdi ya kasnam jong pinam yo jing im halade chpang jing ma pop wong to pdiang yo mensem bakho ya ki pop jong no phimap la map ya ki pop jong no ba pi pensa la pensa chpang ka jing tiu kurim wong ya ka bau blai ula penya so lang ubreu umdei ban penya klat yangi la perman hok da ka jingai lang ba ka jingai ong Paulus bakho justification by grace through faith. Kita kijingai kiba permanhok la paniyo hangi daw Jisu ng baki sacrament. Om nakiway pat kijingai hangno pat la kamti yakini ki sacrament kibalaseng daw Jisu la kamti hakabalang bagan ay kini ki sacrament kibadai kijingai papankhot bat pen manhok yangi. Karkum kijihikai jong kabalang don arjat kijingai kabanengkong kadai ka sanctifying grace kajingai kapan khoi bat pen manhok yangi kasa bat ka penlong khoi penlong hok ya ka mensem jongi ka ai ha ka mensem jongi ya ka jing im ne supernatural life ka baar pat kadai ka actual grace kajingai blay ka ba ai mensem ne kentu yangi
kamsa hakaman sim jongi Henry ka trekam hakaman sim jongi na syabar kapan ki ya kamon bagajingmut berkat jongi bantrang ya kajingai ai kabapan khot bapan manhok yangi kumanaong no kapelong yangi bantrang ya ki sakrament kum kanuksa ublay ta say shibon kajingai ai happy neki actual graces pirius pa pikot pikya pinang pistat bakum tater hatu kini kajingai ai bapan khot penkia bapan nang pistat bapan ruspa api kin pen manhok yapi kiswe rap bat kikentu yangi bantrang ikwe pat kijingai ai ne sanctifying grace kibapan khoj batpan manhok yangi kini ki actual graces kipan ki ne kikentu yapi ban kelab amud balada pisngap yakine ki jikentu pin syam yalade hakmat ka senduk jingpla hakba yaki pop jongpi on ma baro lengba ka sakramen jong ki jingpla pop ken piyo yakine ki jingai ai batpan kentang batpan manhok bat ka supernatural life Henry pila pat bandu ya kene ke jing penkentang jing pen manhok mat kene ke supernatural life ada pila pop biang ya ki pop bayap ban yo biang ya kene ke sanctification ke justification bat ke supernatural life pidai barabor ban trei da ke jing septing bat ke jing kyo ban yo ya ke jing pen im ong Paulus bakhoi u Jacob bakhoi ong ka jinget klaim ka kam kalong ka bayap te tang kajinget how Jisu kampat biang man pen im yangi pidai ru ban treshito man kapor ban yo ai kajingai ai bapen kentang bapen manhok leng bagi sakramen hak ba u Jisu hi upan kamti hak balang hak ba mauhi udayu kle ban mangi kum kabalang ni dai kidkhot jewan ong shu batang kajinget how Jisu ban hak Bible labyang om dun kam balang ne mar kabalang kamla setiap pen im yangi u Jisu unam ai direct na beneng ya kijingai bapan manhok ne kijingai bapan kencang happy labi pan kanu ru na u ai hakabalang ya kijingai bapan manhok bapan khoj leng ba ki sakramen badia kini ki sakramen upan kamti hakamedjung u kabade kabalang yani ro Yesus Kristus dalam lajunam amin